Sasisian pat ngai kublai yapi baro ki parbanget bat ki paralog ki bala banya pet bat yakmi lingba jonganika YouTube channel bat lingba jonganika program jongka Good News TV ka step ka bakmen bat ka babha yapi baro bat haknika por bat haknika step tu ngenya phai sasisian bat nga nak tien ka jong ublai ta ka long naka shthi ka ba ar ka jong pol chikinong koren kalong ka ban reu ka khot ka baningkong kashthi ka ar ka jong pol chikinong koren kalong ka ban reu ka khot ka baningkong an puli ki tien ki bong kumne ngi te kum ki parba trailam bat u ngi yakarpat ba pen om pediang leno e ya ka jing ai e ublai bat ngan shim tang yai ti bantai bong ngakarpat ba pen om pediang leno e ya ka jing ai e ka jong ublai paralok ka jing ai e ka jong ublai ka dei ke ba pen em yangi ka ba pen lat luot yangi ka ba pen kala yangi ka ba pen kesan yangi bat ka dei ke kata ka ba yarap yangi ka rom ka ba lai ka ba arpulai ka ong la pelong pop ya uta bom shem la tip ya ka pop la pelong pop na ka manta jongi khanang ban pelong yangi ka hok ublai hau kata para banget kadai ka jing ai ai bat ar koren kalau nang basan nga bakhat nyo ko ang balada unu udon ha ukres ka berem kala do no bat baro kala jalong ka bathamai ka bapen pau hongi ya ka bor ka jing kela ladang ladon ha ukres bat rukum no baling ba ka jing ai ka jong ublai la pen yasuk bat la pen kesan bat la pen em yangi upol namar kata hakan ka benta uken tu ba anam ngimdei ban pediang lena ya ka jing ai ka jong ublai kamot ayu ban pediang lena ya ka jing ai ka jong ublai ublai ya kilat ublai ya kelenti lingban bangin yo ya kata ka jing penem ban long kita ke jing thau ki bathamai nrei kumnu kata ka jing ai pat kan kelalen ai kan kelalen ai lada kata ka jing ai kam pen kala thamai ya ka jing em ka jongi kam pen kala thamai ya ka jing em ka jonga bat ka jong phi parlok te kumta kadon kam yangi bangin om pediang lena ya kata ka jing ai ka jong ublai bon sien ngi ai daw bon sien ngi boteng ban rai kut nrei ngi de ban sngo thu pat bangi don ya ka jing kit khle yala ka jong ka jing em namar ka jing bom kit khle ka pen yap no ya kata ka jing sanchar blai halor ka jing em ka jongi badda ka bangi that ling kerang yala de sya kata ka jing em ka bom ti kana ni pen man saw yala de watla kidan shibun ki jing maham bangim de ban le kumta ba de hang ta ba ka jing rai kut ban pen kala thama yala ka jong ka jing em kalong ka badan kam hadu kata parlok bat ka jing kali ru kalong ba hatu ngila sei ne em ya kita kiso ki ba mi na kata ka jing em ka bathamai kiso ki ba mi bat ki ba ya deidur na kata ka jing ai ka bangi yo diang namar kata ka don kam yang iban shim ya ka jing kit khli ban pet thu bha ya la de ban yet ya la ka jong ka jing em la ngila sei ne em ki kiso la ngila long ne em kita ka jing thau ki bathamai bala dang em shim la long kita ki jing thau ki bathamai la da ka jing ya ka jing em ka jong hi am shim la pen kala thamai kamut ni pediang la na ya kata ka jing ai ka jong ublai dan mar kata ka khubor ka ni ka step ka menta par banget ka pen kan mau yangi ba ka jing seiso ka de ka thong jong ka jing em kristan namar kata don kam ban om pediang le no ya ka jing ai ka jong ublai larngin pe ka khot ka ba san jong ni ka benta ka mangya kran ka kran chapang ka jinglong thamai ka jing thau thamai ka ba kumno ukres ula ban pen kala thamai yangi da ka bangia sok bad ublai bat kumba ublai ula penya sok yala de bat ka perthai lingba ukres kum taru don kam yangi banya sok bad ublai bat ka de yangi namar kata ban yet yala ka jong ka jing em la ka jing em ka jongi la sanchar na em da ka ne ka jing sok bad ublai
Bat parlok kajing ya sok badu blay ka sedang na kajing siap tiang ya ublay. Bat ya kajing em kajing ilasan syar na em. Da kan kajing siap tiang ya ublay. Namar kata ka kubor kan ka step ka khot lingba jo kan ka benta. Belada kadai yang ban siap tiang ya ublay. Kadai ru yang namar kata ban em bat ban yap ringkat baru kres. Bada kajing yap kajing ringkat baru kres. Kita kajing long berem kajing. Kita kejing terang, kejing kuat, kejing mut, kejing perkat. Kin yap ringkat bat kata kejing yap kejing ukres. Ban yasuk bat ublay namar kata. Kadai kejing yo, kabangin yo. Da kejing ya don ringkat bat ni, bat uta ukres. Da kabangin ya bat ngayap ringkat bat uta ukres. Namar ya uta bom siam la tip ya ka pop, la penlong pop na kabenta kajongi. Kanang bon yo penlong yangi. Ya ka hok ublay. Hau. Bat ka benta ka baar kolong ba ngin la ban yo yakini ki ibaro. Ngin la ban yo yakini ka jing sok baru blay. Ngin la ban yo yakini kiso. Bat ngin la ban yo yakini ka jing kala ka jing im ka jongi. Ladangin yas, ladangin sno. Hau kres. Yo anes kalau nong ka khat san kat khot ban kong hadu ka khat we. Ngin siam hang to ba jisu ong ba ulong ta uding so wan yang basisha. Wadu kupau jong ulong ta unong sumar briso. Kumta da kabayay ne bat ngin la ban yo em. Bat ngin la ban say ya kiso. Kanang mengen om long leno Bat kanang mengen om pediang leno Kanang mengen om long sudah. Om mengen tang syuyok pediang kata kajing Henry ngin long ru kita kibla penkela ha kajing em. Ngin long ru kita kajing em kajongi kibla penkela na kajing long barem sya kajing long kabatemai. Na kajing bom seiso sya kajing seiso. Namar kata kumangalong. Badon kam ban em bat ban yap lang bat ukres. Hakabaling ba kajing yap kajongi bat ukres. Kalong ru kumbangi kwa bat ngi terang. Ba kajing long barem kan jakno bat kabangi em bat sno bat ukres. Kajing long temai kajongi. Kan mi bat kan penkapat da kata kajing kwa da kita kajing terang gibat temai giban penkela temai bat giban penkela dor ya kajing em kajongi. Kumta da kabangi besah badangai da kabangi penroy yalade lingba kajing sno hau ta utan rai jong kajing em. Ngin la ban long giba seiso bat ngin la ban om pedang leno ya kata kajing kajong ublay. Ublayin kerku ya kini kerku bor ke balingkot hak ni ka step government. Tungnya penam ublay kajing duai. Tungnya duai. Atrai ba ublay baru kupau jong ibah paneng. Utan rai jong kajing em baru utan rai jong ki baro. Ngiwan atrai khamat kajong me da kajing sngongu. Namar kani ka por ka ba mela penla. Kani ka por ka ba me mela ai ngi. Bad hoy atrai ngidap da kajing sngongu ru ablay. Ba hoy mame bolong uta uding so wan ba shisha. Mis ngongu atrai bangilong kitanat kajong me. Batrai namar kata yarap yangi. Bengin long ki basay so. Daka bangin la atra ban yay sno ban yay bat hame. Daka jung yarap ko jong me. Badaka jung hikay ko jung umansim ujong me ablay. Ngin la atrai ban long kita ki basay so. Ki baka jung im ko jung hi on pen kala thamai. Ling baka taka jung kabala ai bat kabala te say yangi. Trai namar kata shim yalam banang hikay yangi. Yalam ro atrai kan ikas ngi baro shisngi. Kamangin yo ban jam. Shem atrai kini baro ngidoai hakarteng kajong Jesus Christ. Amen.